Kumsi benta bani trilang berkabor senong hakajing yakun persya yakaklam COVID-19 ka balang presbiterian malangwir kala IT syaka senong baka penlong kum ka corona care center yaka school bala penyai da ketika balang kata yaka balang malangwir higher secondary school ka balang adien bangilai i ka jengkio jeng kani ka yang Jepang senong COVID-19 bat bah kani ka corona care center ka bade jeng senong ka bala kumbala batai da yang ba senong ka badang tai ha sai snak kam yam cekasu te komiti balang ka ba ngile ka komiti executive komiti ka balang ka bangilai abani song kerki aka sito den te wilayah rai ini perkat bah abang i kan ka jengkio kan san jung ne yang Jepang je ke jengyo de brio positif case boxno ilekut bah in ong ya kasnong bah hagan ka por ba don kam ya kan ka school ka jungi in ai ba kan don kam kum ka corona care center tika kubor ka mga don ban ai ha ki we pat ki balang la ni kisnong kalong ba ngim day ban don kata kaman sim jing sngau ha ke bede pandit yang Jepang ladang idon ki jaka ki building ki padai jong ki balang kum ki school ba ki we ki school ha ban ai sya kisnong ban penon kam kum ka jaka ban bu ban suma ya ki bayo in kenyang Jepang nomor kum ka balang hi ngilong ki brio ki bangi set ye ki brio ki para mesin kum ong kien service to man service to God kata kedai ka mga kuak ya ka ban ai ya ka kubor sa ki para sinong sa ki we pa ki sinong we pa ki bala ya ka ban don kum kini ki building ha ki sinong ki jongki kalian jika school hi kalian jika school ni ya ku ang ni ba kalian kini ki jingdon kam ki ba kam mat si kum ka ka pankhana kijaka sum kijaka site te ka school ka don bak kilong ki babiang ni menta but let's say ki ka kini ki basa ani kinam don kana ka jing thot atau yang ki jing kini ki kam ti mat te kata ka we ka school ni don but pendiang di kinam kam ti kini ki basa ki apa ni ka school ke jangi te kini ka we ka alat kum ka balang betul ka school hi dengan yo ka simenta ka social responsibility bagi ong na ka benta ka jing bah jing ya jang ka kau hi barok ko we yang menta tidak don ringut tidak sak ni te pada sak menil di sini te lada kadang lak bandon ke bakum kata ke jing kiu jadi badon Jepang dengan kalian juga school ngidang don di kamera di bangin penongki di Jepang Jepang ki katuk ani ki kamera kidang long ki balat bat kidang ki ba diang hi ki kamera te try ka ngidang lak hi ban penrung ba katuk ani wat kecing stojing ba ni ki pul stat da chung nuk nyang tingi manse bo ong bangin keli na niki bor chung ki balang ba pniat ya ki school po snong ngila ya kendu ndak basu ndak baburom ya ki headmaster jong klinik school bang presbyterian jong snong adin jong bang ngila ya syepun yang batang ka ya ka application ru impat ya bu hendring ong sebu tangi syo kwa bang bendia penbek ong syo kli lam nik perlo nagi perang ba terus nak liang i headmaster yang ba haba haswaban poi kan ki khubor ru ki ong la dep ya yo ilpan ka ding nalang ka board ka committee aba ki ong ban sa ngi long ki kloi ban ai ban sha nakata taw men kasni ke badi kasi ke babun ki bayo pang ngi pyo duk so phungot ding la ipun sa lang ka te ni building ni la ya song lang te ni dap ka so kmen ya ka ba ya ka balang presiden ng snong ngulung ya ka ba ki kloi ban terlang rangkat ba ni ka ching chung snong apo ni ka ching ya le ka sa yo